Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. U MLA ka seng Congress na Nongthymmai Constituency, u Bah Charles Pyngrope, u la phah shithi sha u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka jylla ban pyntip ba u kwah ban noh synñiang marshiteng ka tulop jong u sha ka sorkar jylla kaba don hapdeng ka jingkyrduh pisa ha kane ka por, hapdeng ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingpang COVID-19. U Bah Charles u la thoh sha u Lamphang ba u dei ban bthah ïa ka ophis ba ïa ka tulop jong u dei ban sdang ot noh naduh ka 1 tarik u Ïaïong 2020 haduh ka 31 tarik u Lber 2021. Halor katei ka jingthoh kaba la phah da u Bah Charles Pyngrope, u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka jylla, u Bah Metbah Lyngdoh, u la ong ba haduh mynta dei tang u Bah Charles marwei uba phah ban ot ïa ka tulop haduh 50 na ka 100, bad ym pat don kiwei pat ki MLA. Shuh shuh u Bah Metbah u la ong ba ka ophis jong u kam pat lah ban pdiang bad kan hap ban pan jingshai shuwa na u Bah Charles, namar ba kumba ka long mynta ka jingot 10 na ka 100 na ka tulop jong baroh ki MLA ka la ïaid shakhmat, bad ha kaba ïadei bad u Bah Charles pat, ka ophis kam pat nang rai la yn ot 50 na ka 100 ne 60 na ka 100. Na ka liang kiwei kiwei ki MLA, haduh mynta lait na i Bah Charles Pyngrope, ym pat don kino kino ki MLA kiba kwah ban phah jingthoh na ka bynta ban kate ïa kane ka tulop haduh 50%. Pat don haduh mynta. Ha kato 10% ngi la ïashim ka decision jointly na ka liang jong ka ruling bad opposition ruh. Bad ba baroh ki MLA ruh ki la mynjur lang ba ka dei ka long ka jingnoh synñiang na ka liang jong ki baroh, kaba dei naduh ka 1 tarik u April kumba nga la ong ha kaba la dep mynta ka snem haduh 31 tarik u March 2021. Kato ka ïaid beit 10%. Ngi dang shu ïoh ïa kato ka shithi mynta sngewsih namar ba nga ngam shym don office. Te mynta ka sngi ngin sa ïa peit kumno ban leh kane, bad ngin sa wad ruh ka jingpynshai na ka liang jong i u trai ba dei ïa kane. Bad ngan hap ban take up ruh ïa kane khyndiat ha ki leader kiba dei jong ka state, kiba dei ki elected MLA, naduh mo na ka liang jong ka government, na ka liang jong ka opposition ruh. Ka jingsngew na ka liang jong ki ruh kaba dei kane khnang ba lada dang don shuh kiba kwah ban ot, kata tang ngam don jingsngew pher, na ka liang jong nga. Ynda nga sngew ban ong ba tang kawei ka long kane, ba ha kaba dei bad ka jingïakhun ïa kane ka jingpang khyllah mynta ka long ba kam dei ba la kut noh mynta ka sngi. Ngin nang hap bteng ïa kane. Ngin nang hap bteng ba ngim tip lano kan kut. Te ngin hap long ready ha kano kano ka por kaba ka dawa ïa ngi, la kam dei ïa ngi, dei wat ïa ki paidbah ruh ban ïa don bynta lang ha kino kino ki kam kiba dei na ka bynta ka jingïakhun ïa kane ka jingpang.